kalong kasngi jong ka jingkemen kasngi ru jong ka jing sngongu na kamta ka jing kasam di kong basisha soktung markum juru na kamta kasang River Youth Welfare Organization na ne kasang RBYWO amar menta kasngi ka santarik ukalang kon arjar saw na kalain jong kasang kalayo ban pli ya ka ying ya ka bakala pensiona kerpang na kamta ka ying kasam di kong basisha rengkat bar ki hinrungut ki khon jong i kayeng kasam je kong basisha soktung kadon hapo mardon nongba daw bakaseng kala pensiona ya kayeng kam ta jong ni long kemi bakani kalong yeng kalong bai ni kong dan hapeng kejing e adeng kejing khlano jo lok jong i ba idon rungut ki khut pat ihaban ino i ki khut bedang asnam duna haki himan badang hapo khanesnam marham an man bela penyo ya kakam kajam kini ki khun kem sem layo la satya bandai school namar kejing e jo kayeng kasam ba kejum kot bor ban pa school ya ki Madi khun kan thai iban nangkong iban khat saus nam karta ya ban ban sa singi briu na kamta ban yo bai bela kumta ka seng habakali i ka jing e jakani kalong yeng kamban se ban kene jala ka jong kikiti da ka be senyang da ka bawat ikilat kelti ne ki parlo ki plorjor man pensna da ka yeng ka babet ka babyang na kamta ka ne kalong yeng ka baduk ka besuk Hadin bun sengi balasna ya kan ke yeng rengkat ke jinya tray bormat ke jinya tray borba de ke khot de kaseng rengkat ke jinya lang de ke wepan ke dan mesim manta ka sengi la yo ban play ban IT ya kan ke yeng akan ke sengi la don lekat ru uba alvis ke sign vice president kaseng ba kini nongrom secretary jo kaseng ba kumjuru ke wepat ke ba nasional ke dan lang ha ke ke sengi Bat dia kena keyeng la pli dau presiden joka seng uba ban khanayor. Kalau mitna la cendek puyong, apa huin misteri. Dan kelapursa civil dan dipilih industri presiden kita sistem Bersebut ba albas kesan menelu baislan jong kasang jungi bergoi. Kani ga no pais ni menta ningkong ning shop e. Ai ngu you blade try kan rat mengilal yo e kani ga sngi ka ba shy bat ka ba itenat hadu kata ta mengilal yo bende e kani ka program ha ka bangin IT no ya kani ga yeng shy kong. Dia ka ehi ka ba ningkong ka bangan yathu yapi kan nong ka khana balingkot kumnong I jam ya kani ka kam ka ba nilaya ya kani ka khep ka bamenta ha ka wi ka sngi ka de ka sngi sunday ka ta ka sngi ublei ka santarik ka ba ngai ka dang shong hayeng I president la phone yang ai ba ban kharayor yong ba yang nyele chamardon yang ba ka jing don jong I member jong ni ki ba hang ni tingin ngam pui berkhat hiru khendiat ba ngindon ni bangin haban ya kani galenti bangin ya pensiona kani kayeng hadin mangilapoi hakani ka snow mardon klem I kong banisha soktur impak itu I kata kapor ki member ki banang ni glai batai yang ba idon I kong iba syam jenjar iba don ki kon hadun remut kayeng jong I ka ba lajat
kabam ikop shu ban shong kibriuru te hakatahi kajing ngada yaro shisha ya presiden hakasan tarik ila shim ya kata karai klem nganda shuong no kapisa kenderong imdon Henry ila nut ban shim ya karai ba ong tol ada kalong hakakum kata karukom ngin nyalle kat balak ban ngin nyashna na kayeng na banta jo ikong am chupai perkhat ba kani kayeng kalong ka ba itanat bat kanlong kayeng ka bala ipaka shisha ngada yaro shay presiden nomor ba ke ege jing tre sitam ke jing yalam lenti ke jong i nilala banya ya ya kani ke lenti ka ba nila yo shisha ya ke jing job bat kalong ke jing kerku na benta jing ikong baila yo ya kani bro kadi na ke jing isne jong play ke jing kerku ka ba play ula ai ke jing persan men sim ke jong play ka ba ula persan men sim hai presiden jong i bagi nala sya bagi nya jam ya kani ke lenti te ha ka kharui tarik kasngi bagi lasdang bangin bu yu tau mau nong rim mo bangin sinai kani kayeng nilai at wan lang dakabor met jong ajong nilai wan bangin nya tre hang ne te ka wing ai kublei shikat de ye ba Wilson sotun ibla tre sitom dakabor met jong i ibla long tau misteri mo nong sinai kayeng ban internet kan ne tengah ai kublei shisha ye ba Wilson bat kumjuru kajing kublai ka banga dadan shisha na do ka mensem kadai ba Vincent Landam ngada Aisyah kajing ero i kumbai he ka met isngat ka mensem ro i he kata ngada ai jing ero shisha i namar ba iru ilong itau wei u ratba upaya u baskem u bala ban Krishan ka ba ka kamai ka jong i imju dan kata ka mensem ban ong ba kadai bangan yarap na mentaki wei bangan yo jumentai imju dan ngum kita ikoloi men le ke kam ka babaha ban ya ka wing ka ba ningkong e ngakwa ba baro ngin ai ka jing tap ketilang ya ka jing ya trailang jong pi ki member ki bla yaden bentalang hakani subhaya tap ketilang baro kang dadan i hiru bangan dang batai api te mentai ngan tangkani jing pungkut ble sibun bat kaying ka bat mai tinggi kemilenti bat ngin kibok na mata kan ke longying bakan ning im ha jing ko jing khia khamtam e ka pahu pahai bat panyo kata ka jing bandang kiu mo nang ne sakmat te na kalian jong iru ngi kular kum kadak jong ka jing kersan ya kan ke longying ngin sa panyo art likis nyang kin tre sitom kin penhe bat kin yo kata ka jing im joki le sema ha ka jing im joki te kum kadak ban plino ikening ngan khap irubon harangkat lang barokai Gambar nakap ya ribbon nggak subha ban tap tilang berkai terus ban tap tilang dengan kod ya Pak Vincent Landam Pak Im Wan IT yo Shabi Haim ta kong in ice kentin angkit Aba in pli kaying na si kentin na tin te hadin ngatain sa pli kaying te hadin tang ini rung sepo nagaliang teman masan sa ay kajing kerku kerdo. Te to kani ka po ka punta kumbang kaying sebelum tu kami. Oi kamla khiam da ai nu yo ble. Namar ba uble ngange ba yo I bo yo snow bat uble isya uba long uble uba tutsen long bayang akum kare kante bat kajing em jonga sanga siam sibun kijing e ndrei hakane klem mat nga aingu nang kong e blei bat kum ju ru ngamla klem da aingu ya pi kum ki kum kani ka siang abi w yo ka balong ka siang ka ba thamai ru henrei kalong ka siang ban ka ba kiu chaprang bat ka balong kum hakane ka yeng jonga ha oi ha ba wan hane banon tre ya kan kayeng jonga habang amdan ngalek belas ni bat kum juru ki kun jong kidan hayeng andang ngalawan kila tre kila syat himaki kila tiap himaki na dong sadang kabam kadi ru ngamdan henre kila ya rahi kitre habang ayo I sisya kitre da kamen sim baka donun bat kitre ru kim da song thai berkat kan kayeng jonga sibnai ru padon kila dep no ngampat modor hi bangan yo kum kan kayeng ngasuang no kayeng kabaskem oi kayeng kabalong no hakai kun pateng jonga kin yo pensong kalau yang long ru kayeng
scam bahwa nya syong ha kayeng menshwa badang don ilok jongang isyong ha kayeng kabalong jon ndrei nadu bailok jongai laklat no ki bahayeng ba siam jonga ki laya penshna yang ada kayeng kendo oi ki yo i ki ne baru ki wat trilang bat kumjuk ru ngai kublei nengkong ya i ban ba ong khanayur ba i long presiden ba i long shisha i baladon kamen sim kom yanga kadu kon thei ila penshna ya kan kayeng bat oi ru i don kamen sim ban aru wat digi snyak arteli nga ai ka jing kublei ya pi ba ublei un kerpu ya pi ya kayeng ka siam jong pi ki kuditi jong pi un ai ka met ka bakwat ke bakhia bat kerpu ki kam jong pi bat haga dingya dan ti ke jong pi ba ublei un don kat belkat bat pi bat kum juru nga ai kublei ya i dukhot lane bat kum juk baru mogi badan tilang hakane ka siang ngamla ban ai kublei ya pi dak tin rei ai kublei ya pi nya kaman sim ba kadonut nga kedan ya pi ba pi rei yang ne bat kum juk ai kublei ya i ba wel ba hitiam ba ilong mastari hawa ja bai wan it rei isna isya ngayu i ba it rei sitom hadu kata-kata ban panjap lo ya kayeng jungi banginut syong hakane ka santarek menta di rungi support ya belong device na pema Rungkat juga yang berdekatan. Situasi ini membuat jenis ini kalau ibarat dekat betul ini ya kong pasti saya berayu yang ya kena yang berkembang harusnya berkembang beli ulang kadang lebih beli ulang itu mendap sumar kita di buat hitungin ndam ada semua ni ayu ya me au blay be by snay palat stem jong kana kasmi atrai ni don po jong kana ka yeng jong ki sakri gularip ki jong ni dap da ka jing kmen atrai ni layo ya kasmi ka basai ni layo aru ya ki mat ki ko bakwat bakia wat up dang jine ki por ki bangi ma ki jing e ki bon sutam ni ma ki jing pang ki jing stam ni ma ki jing jar jing kerto rai mem sem lai no atrai ri ni suma ni don rengkat atrai ni tuai ru nang kabentakan ka sel kabalak ploy ban kenar ya nak jom ti atrai bahkan la atrai ban seisu ban pun iya kata kasap katalan ka jongki bakum no kinang la ban kentiu kumba ka moto ka jongki kong ban kentiu ya la kichong ablay ngaingu ya me atrai ba me nang ay haki ya kata ya kamat ka bakoy bakya nang ay haki atrai ya ka mensim ka jing long sikili atrai ablay wat sya atrai bagi board jong kana ka percay ki board jong paman kin rong haki donut ki jongki da ka ba penthane da kumne bat kunta andrei ngi skam ka kong basi sa tung atrai bakan long ka yeng ka bas kam kan long ka yeng atrai ka ba me men diam hun atrai lalu ki khat jong ki balong ki kun ki ti jong ablay men rui men sumaria ka da ka ba men aya ka met ka ba kot jong nang aru atrai ta ka jing septim men bagi nang la ben liang jeng ka te ba ta da ka bangat mungkin tanga ka kertiang ka jong ablay pa udah boncet bat juru atrai teng jong musim ko balong jo blay men tabat sedu ke boncet bagi ki baro atrai nginom yo blay na jong Friday tangan. Ablay rapat try kan ka puar ko luar ngi iway paro. Tada du bangin sampai. Bati ba e ti matwan ti bahayong basam gitu ya try rano na kan ka jaka. Menri khop try. Kartang ka jama ji sungapa. Ah.